East Coast Hills, West Coast Hills, West Coast Hills, East Gentle District, West Gentle District, Riboy District. Voice of the People Party klay teng manyay na keleng Shnong. Nagmantaban pensyay kinong rim jong kaseng bat hakaju ka poru. Man perun khat syaka party yakitu kibadan jeng temu manlong kom kinong pray kinong kersyan bat kinong pray jong ka party. Mantakas ngipat ka artarik jong unay luar arajar arhulay ka party kalahiyar sa syaka wayne ki Shnong kibadan Syndah bat ka Assam bat kata gadi ki Shnong umkyang. Lapelong ya kejang lapat ba akan ki Shnong. Hakabade ki hajar ngot ki pai ba kele tu menon sngap ya kejang pensyai na kinengalam jaka seng kan thop yo ba adan mila basyamot bat ki dia kinengalam jaka party ki bala pensyai ya kinong rem jaka seng bat keren ru ya ki isu ki bakta ya ka jala bat ki bakta ru ya ka jaj benrio. Hadin bala pensyai ya kini kimat bat ki trekam jaka seng da ki spangot bat ki hajar ngot ki pai ba kilon penyeso banyak trailang bat ka seng Voice of the People Party. Pada ko juga por mar kerjanya kini ke parti amtang haki election ki banwan rei nak kamta ki babun ki mat ber ki issue jong kari ba ka jaj benrio poi tali ki snam haga jingya lenti ngi ba ka jaj benrio ka jingi kadan hapadeng kating ka smith mo ida na padeng ka jong kating ka smith balai namar bakam don kata ka sinshar ka khadar ka ba bek ka ba byang ka ba khoi ka ba suba ka jala ka jingi gadi ka jala ka bau blei ula kerku kerpang da piong da mariang la da piong ki kram ki kro ki marpo khando kom ga jai men riu ngim dei banlong ki ba kerju ha ga jingem ga jingi ndrei kom ba ka manta ki ba duk kila nang duk kata ba ki ba ruspa pat kila nang ruspa daba ini bangin war arsut namar ngimtip bagal linti ka ban wengi ga jingi lari ka linti ka banya lam ni syaga lari ka bapungai ka basyan ka babha ka dei bitang ka sinshar ka kharar ka bakhoi ko kipat babit nga kwa banong hang ni kano kata ka jingong ba ka politics ka ba jakhle ka dei tang ka tin ka basyu penthami kipat ba banum ara bapat ba on smooth ho ba ka sinshar kharar ka lang ka badon kam bapat ba on nesting ha ka dei ba ka kam ban ji no mi khmat kadi tang nata ka daba ka bapeloi ki bakin penthami yo pai ba ndoi kanau ai bangi ngintip baga politics lani ka ta ka sinshar ka khabar kadi ka sandur ka jong ublei kadi ka sandur ka jong ublei bagandam ka sinshar ka khabar hatona mo hangi po Shnong umkyang banum don dorbar Shnong banum don mangiram Shnong rangba Shnong lani kita kinoy ba ay ka Shnong ka thau Shamo kan pai ke Shnong ga jingi larang indon kata ka dor bar Shnong kani ka sandur ka bo bleu labo bagandon kata ka bor barabu bleu la sandur kata ka bor ni kata ka politics ukwa bagandon kata khot ukwa bagandon kata ka suba ka ni ka jingkit kli nanar kata ka lada kini ki balawang Kristan lada pishay nga bangan satang kato kani tuli ki khot na ka Bible ban pen skep ni ka ay ka bangini kren Let it be pulling the Bible, be pulling the kitab Exodus, let it be pulling the kitab Deuteronomy, let it be pulling the Shithi ka jo Paul, sinong Colossae, show Timothy, pinlap ba playing, kata ka politics, kandi ka ba jakhlia, lani kandi ka ba jabo. Kani ka ba kantang? Moses, umahami ka ng sinshar jigikon Israel. Kandi ba Moses uli adala ka jong ka jing start brave ka jong. Moses usnap ya ka e ka ba blay ubatayo. Ubay umahami ng sinshar jong gikon Israel lingbaw Moses wong kuno da pipuli nagkikitab Deuteronomy kalamang nga bakamro da bakat nga bakat kanday arpo wala da pipuli nagkikitab Exodus ka ba arpulay kalamang pinlab anto Moses umaham yung ng sinshar jong gikon Israel wong mewat pinkambrang yung jimbishar mewat niyong silang kamat mewat bangsap nabagawa bangsap kapamala mo yung kamat jong basta baka pendala dor ya tin jiki bahat tangya bahak bada bahak himan syakri ka tagari ka blay ukwa ya ke non sinshar bagilang ha kani ka perthai katagari ka jing shisha katagari ka jing shisha ka baklaw na kanong Krisyan BPP kapisa ka isim ka bot ka methat ang sikipai ba ngingin juice mo bit namal baardan long shemmet haba ay pisa tamaga bot ka haut pra ada kamao katagarong tambang ang wat julik pan pisa wat julik pan hiti em haba ay ang kublay shibun kabut em
Bani pin pinjam daw yeladi pin syapit sam spa syaja. Lara tiat silak ru kan mau pin Shnong rim. Kandang long tangkat nu naya kat nu tingka. Dan kamban snowtu. Ki pajba kila snowtu bagi dan kam ya ki nongelam ya ke parti ke basengan. Namarta kila jit bagi ya ke pisah. Kamulai kala jok don burung. Hamulai ru ke jingpon kam pisah ke jur. Hanot ru ke jur. Hapo Marung kering tamaga bak hamsyar kai tam kade Hanong krem konstituensi. Kat adu bodo kila iting ya nga. Yo ngarem. Ani la ima ndre kindiat ru ngamdon kajing kuslai namar bai ngatit ba ubleu la dat ban jawab ya kajing duai kajing. Ngala dat ban duai ngala sait ubleu la duk arajar khat Prah khat khamai arpau arpuai ubleu la dat ban jawab. Ngarai de ubleu la dat ban jawab. Ndre din bangarem ngaru ngala semua thai ku ubleu ngala no mensi ngo imat la ie imat. Mo ngala job emli si posnem ngala persang banle ngala persang ban kren ni ka babha ndre ngarem pan ban nang ni syakmat ban peni bani kroy bani dai ko hok kaji kun kitrai Shnong kitrai meluk kitrai sekarang ini pertolong laisen bang ini pertae agar ni kapo ha Prah ha Prah ha Prah kublai shibun kublai syahazarmu